Te paralok sngap, kane ka dei ka jingkren jong ka kmie jong u Raja Raghuvanshi halor ka jingshah pynïap jong u khun jong ka. Lada phi sngap bha ïa kane ka jingkren jong ka kmie jong u Raja Raghuvanshi, ka mut ba ka Sonam ka la plan lypa ban pynïap ïa u Raja Raghuvanshi shapoh ka Meghalaya. Hadien ba la lap ïa ka Sonam Raghuvanshi, ki media kiba pher ki pher ki wan sha ïing jong u Raja Raghuvanshi ban interview ïa ki kmie ki kpa jong u Raja Raghuvanshi. Ka kmie jong u Raja Raghuvanshi ka dawa na ka sorkar ban pynshitom tang eh ïa kita ki runar ba don kti ban pynïap ïa u khun jong ka. Ka kmie jong u Raja ka ong, lada ka Sonam ka ïeit ïa u Raja, balei ka ïeh ïa u marwei ban ïap? Bad ka sngewphylla ruh ïa kane kumno ka Sonam ka lait na kti jong kita ki runar. U Raja u la ïap katba ïa ka Sonam ym don ba leh ei ei. Ym don kita ki dak ki shin kiba ka shah pynshitom ne ka shah shoh shah bom. Bad haba ki media ki kylli ïa ka mano ba plan ïa kane ka trip ban leit sha Shillong, ka kmie jong u Raja Raghuvanshi ka jubab ba dei ka Sonam ba plan ïa kane ka trip ban leit sha Shillong. Hynrei hadien ba la ïathuh ka Sonam ba ka la dep book ticket ïa u Raja, u Raja u ïathuh ïa ka kmie jong u, hynrei ka kmie jong u ka khang ïa u ba un ym leit. Bad u para jong u Raja Raghuvanshi ruh u khang ïa u Raja Raghuvanshi ba un ym leit, bad u ong ruh ba ngin sa leit ryngkat ha kawei ka por. Ka ticket ba book ka Sonam Raghuvanshi ïa u Raja Raghuvanshi ruh ka dei tang ka ticket ban leit. Ka ticket ban wan phai pat kam book ïa u Raja Raghuvanshi. से कड़ी से कड़ी सजा मिलना चाहिए। मेरा बच्चा किस हालत में था, कैसा तड़फा था, और अगर वो सोनम उससे इतना प्यार करती थी तो वो राजा को छोड़ के इस हालत में नहीं जा सकती थी। और सोनम सुरक्षित कैसी है? सोनम के ऊपर एक खरोंच क्यों नहीं आया? अब ये वहाँ जाने को लेकर किसका प्लान था? शिलोंग जाने का प्लान राजा ने बनाया था या सोनम ने? सोनम ने बनाया था। राजा को बाद में मालूम पड़ा? राजा को बाद में मालूम पड़ा था। तो राजा से पूछा गया था कि राजा ने मेरे से पूछा था, तो उसके भाइयों से पूछा था, उनने भी मना कर दिया था कि राजा अभी अपन को नहीं जाना, अपन बाद में चलेंगे तीनों भाई। तो उसने बोला ठीक है भैया। फिर राजा ने बोला मम्मी उसने मेरी टिकट करा ली है, बोले कि है ना हमको वहाँ घूमने जाना है। तो मैंने कहा कहाँ जाना है? तो बोले शिलोंग जाना। मैंने कहा कौन सी जगह होती बेटा ये? तो बोले यहाँ पे चाय की पत्ती उगती ना, वहाँ पे। उन्हीं से बातचीत करेंगे, उनसे ये सवाल पूछेंगे कि वापसी की टिकट नहीं थी, जाने की टिकट थी। चुकी है और उसके पीछे उनकी बहू का ही हाथ रहा। सोनम ने हत्या करवाई थी अपने बॉयफ्रेंड राजा कुशवाहा के साथ मिलकर, और कई सारे नाम सामने आए, विक्की ठाकुर, आनंद। शक नहीं हुआ, घबराहट सी हुई। जैसे उसके गले में चेन देखी ना तो अंदर से डर लगने लगा कि मेरे बेटे के साथ कुछ गलत नहीं हो जाए।